school ba nehu ngala dep ya ka BSc zoology ngala dep ya ka MSc biochemistry ngala dep ya ka PhD biochemistry kini baru ngala na po nehu ngala dep ya ka postdoctoral research jonga hapo Medical College of Wisconsin hapo United States of America ngala dep ya keleng saudong jonga ne ka ri jongi ka ba bat ka perthei la bun ki caka bangalasa ngala pule ru sabar nama nado kelas KG atau kelas 12 ngala pule sabar jong ka jalla ngala imbat ki je berbe ki ba pher ngasmo kumba ngala yo kata ka jing sutho ba ki breu ki smo kumno habangi ya day lang mat ki jak ki bi life hu jak ki kte nani ki life hu jak ki jem bereu kumno pin ila imlang sa lang kumno pin sutho ba ke jing smo jong ki ke jing smo jongi ngathrai kala ay nga kata kala kalenti limba ka jing ya jonga hakini ki snem ba pher bala bun snem bala ya chmat nilai iba ngala so thu ya kata ka kam jonga kila pen yo nga kata ka jing shampang bangan la ban poi hakini ka klip mat banga here kumu kartong shimet namar nga yeng kumu independent candidate namar ka jimu ji perkhat jonga ka long hi laka jong na gini gi party ki bala don lang khamtam ki bala apni kartang niloi ika ngam umsngo ya habat kanu ka party hanrai ngadon bet dakan nongri mangala bo kumno ngantrei na mangala bo daga jingthmu ka jingthmu jong ngala bo kumno ya sanlang hakni ka jala kumba nga haktin pareng ka inclusive growth nga boru ka kaja vision jonga bangala bo lese khatsan snem arpo snem nang ni ki nong song shnong jaka jala me khalia brokha kinia biang nadong shnong khamtam gi thanong godong hakim ban punurlong ya kata ka mission ba ya kata ka jingthmu jonga ngala boru da ka mission khatlai tligi mat ngala bo nganum jer kateng hare hak mat do ngabo ya ka puli puthi kumnong in pan bha pin miat ya kane ka puli puthi khamtam haki school sarkar namar ki school sarkar de ki school ki ba lui ki ba duk bon sen ki lej biha ki school ni hapan klan ba hap ai ka training ka bobyang ki inde etang ha ka puli puthi hanrai haki lai phuje ki kam ba ki la chai sngi ki ni kam ka jam ka bobyang ngaboru ka mat te kam jonga kumno ban khlani ki ni ki ban khlani ka PHC CSC jungi kumnong in wat kilat kilati banyo kam yo jam inde etang hakini ki sarkar office bangidan khamtam gini ki office badan hapo jangka center re badan hapo ka jilla jongi kumnong inia wat kilat kilati bakini yo kam hangto inde tangata ni hap perkhat ro kumnong in sanduri kini company le se kum ki food processing industry le ne kum ki pharmaceutical industry bakan yo kata ka roi ka par ka babyang kini yo kam yo jam ka babyang katarung ala bu aga jingthmu jonga hoi sagawe ga jingthmu ga bu hak mar de ka CUET number ga lagi ngala de nga thra de ba briba ningkong e bala tho shibna shite mun sho marsen onga sarkar meghalaya bangin pantre kam CUET ngala ai ga shithi show education minister ngala ai copy show governor ba chief minister ba haba pi pantre kam ka CUET pentikna ba ki khna samna jongi kinum jinjar pen bon ye kini ki trade kini ki NTA center jongi hamman ki district headquarter lane kini ki sorry ba kham he unde etang hapo shillong unde etang ka WR hande don kam nabar ni don kam ki hajar tali ki computer ni don kam ka internet ka bastet ni don kam ro ka power backup kataro de ka mat ka bangasim hak mando sakoi ka bangasim e kum namar ka kum MP ni suthu ba ka kam jong phi ka de be unde etang hapo jalla ka de hapo Delhi ngakwa apa pen sawa hapo ka Delhi ba kumno pin pia husiar apa pia perkhat nomor jongi kini ki pajrit khamtam apa ka jalla meghalaya bar ki wei ki states badan apa ka northeast ni don kamban perkhat ba apa wara ki argi kanun da perkhat lam yangi wat persang men khata ya ka article 371 nomor hantong ni don ka sik schedule ba da ya ka hak ka jinglong trai jongi ki khendo ki siap ka riti ka dustur ka kom bam kom board ya ka haka constitution la don saka kala ai la yangi ban board ya kano niam bangiman ka sarkar pedeng kamde bentuk lar yanongin mane ka jingba mangibam ka ktin mangingkran namar nila rai kom ka jala meghalaya le ni sim ka ktin thareng kum ka ktin ka official language hoi nim isi ka ktin hindi ni nilai ngale ka pensulur ki na bakin nang ka ktin hindi nama don kam banu tip ya ka ktin ba pin suk tapi mi shabar jala pin wat kam ya jam tara pi tibit ya ka ktin pin nang pin don ka sap jong pi let's say pilawan poi haki industry ki ba ha apon nan shabar khamtam hakini ki movie industry lu pilawan poi lana pitip ya ktin nama ngalai i ki khara samraj ngi hakni ka juplai ki karunia gadon kadur gadat ki don kasap ki don banya
banya shot banya tem banya ruai handai kim yo lat ban poi sport Bollywood dan sport kam Hindi film industry namar kim nang ya khakte ngap persilu ki namar kaneru de kawai kalat ban yo kamai namang ngite mentale badon ki Netflix kini ki Amazon Prime ter man kesini di hajar tili ki serial di hajar tili ki movies ki mi kin yo kam yo jam to hagoi goi ga film lagi kamai lese kin yo dagi kulor tamot kaneru kadai ka we ka lat ka lenti ban yo kam yo jam habangi kerdo kam ngimde ban phai tang siliang ngimde ban ong tang ka kam sarkar ni hawar ru gilat ki lenti kumno penginia penteri kam ya kane sakoi ka kamat bangabu kumno penginia lese ngamla ban ai but narong serong sene namar ba ngalai iba lese ngana ong ka but jongar se sha tu sini satai tamangan patai na mga lapatai labun sini kan ba lada ngi kwa ban penki ka jing yo kam yo jam gi don kam hi ban penklan ki khna samla jangi ai ki ban sengi ta ki company ki ba phero kawai ka nuksa mga lakre labun bun sen ngin don ka ta ki island dagi jit ki pai ba enga kumu MP jong ki ngin ya trailang ban khna samla ban sengi kita ki kunhun jong ki lane kata ka agency jong ki ba kin yo kam yo jam kawi ka nuksa ngana ngenu mo ai bon teli la se kum gini ki gidan ki la se gini ki lodge gidan kini ki guest house gidan kini ki resort bar kha kini ki hab register bat ka se make my trip lane la se oyo kine ki tra jong ki gidan ba shabar jala bale ngim thau be da kawi ka agency man ki district lane kawai hapo ka jala jongi bak penya hi khna samla jongi ba kini ki resort ki homestay kini ter ka padon kin register be bat kino ki no ki bre bawan nabar lada ki kwa ban sa gini ki resort jongi ki hawan limba kini ki agency namar kini ki agency de ba penya de ki trashnong trai muluk tamut kini kamai mde de ki hajar lese de ki lak kini kamai hashi banai kan de kawai ka lat ka lenti ban kamai namar ni hawara da ka ai hapo ka jala ni hap ngan terwa da ka ai hapo ka jala ki jala meghal ya ka sorka meghal ya ba pendo lat no gini company ba dan sabar namar ka pisa namar nitip lada ki register bat ka oyo lese ka dor jong ka kamera ka de khasan spa tamba sen bila register ba oyo hap sevla haja khasan spa yo ayu tu buri basang po Delhi lane Mumbai Uttara jong gini ki company handre ngin sign do ki company hapo ka jala jongi bapanya jadi kena samla jongi ka pisa jongi ka nehi hapo ka jala jongi bat kinyo kamyo jam kata ro de kawai ka bangala wa hakmado sakawai bangila bangala deban.com haban pan ka hai ka jing itu ka tin khasile ka hidulai ngatai jan man ki kertong gila sim sakman ya kata hapo parliament ni hapan sawa ba pidem.com man itu ka tin khasi nama tin khasi gade.com ha pakin sup bani to exam ini kena jungi ladaki yolat ban to ka tin jongki atrai khamsup ban pas ini exam kawai ka mat ka .com ha banga bu ha jing tre kam jonga kata ka zero tolerance policy on corruption and corrupt practices kata ngalabu nabar niong ya ka ladangi kwa ban wara ka roi ka par ka sensar kadar ka babiang ni ha penduk jet ya ka bamsap ladangi laban penduk jet ya ka bamsap tamut ngila don ka pisah hakti ban wara ka roi ka par kata ro di kamat ka banga bu ha kemadu nama longkat bolong ya kata ngam kiwi kimat ngala bania penhi chane setai hadrai ya ka zero tolerance on corruption ngamla ban compromise nama kata de ka daw bangi sa din mentala san for arsnam larang pen kala kar kom perkajongi ladengin pendo ja kan ka bamsa ni sa semji jar bha don kam haban so ya kata sakawai ka ba don kam ha kamat bangi ha perkhat di nama tang ini kena samla kadai ka khamtam hini kena samla ki babyang bamda piang ka puli puthi tam ba start ya ka lekai nin ai ki ka training ka babyang namar ngaong haba lekai kuno ka game kuno ka sports ba pile pide ban ba ka jingthmu ba pinyo gold medal hapo ka Asian Games Commonwealth Game lene hapo ka Olympics ban poi sakata ka thong ni don kam ki khna ban itu ki nanu bagi dangret ha ki don ka sam je ki namba ki jingle kai hapo ka district hapo ka stage jongi but ai ki ka training ka follow up training sans name post name ni don kam ladangi biang ka training nde ta hapo jala ladangi la le nga ong de ban thau da ka world class training center hapo ka jala jongi ngam ong bor ki events hande kattu kan netli ki jingle kai phi hapo ki center bangi client kum ka football ngi biang kum ka archery ngi biang balai ngim juyo padigi kinong le kai batubit archery le de ka ne ka jingse khna le de ka traditional game jongi handai ngim yu i we u khasi le ne le traditional tribe look na pa meghalia ban poi si sha ta ka national and international level namar ni ngim don kata ka training namar ngi su tho pan le kai le giti ki archery le ka rem han namar tang ka wei ka to ka jingse ar le se ka de si lai lak sau lak ka wat do don kaman ai ka training bobian don kaman penbiang iki ka scholarship
don kami ki ban ai ban Krishan ban pule mde si bon ban pule handai bon sen ki hapai chaka jing le kai ban yo ka bai bam jong ki dan don kam phai ki sabar jong ka chala la don kam phai ki sabar jong kari la dangi don ka jing i thoi ki khna ki bala ban shisha ban poisa ka ta ka thong ni ne tre shi tom ni ne wat ki la ki lenti kumu MP ka taro de ka we ka jing thumu nga bu ha ka do sakawe ka mat ban don kam ha ba nga bu kumno ngin habongi ong inclusive growth tamot ngin ya sanlang salansa tamut ke don kamban perkhat yakini ke beduk ke besuk ngala don da kata ka jing temu bangan bora kata ka MP Education Fund kata ka de ka fund kerpang bangan bot namun tak itu ki longyeng let's say ki don ki longyeng ki ba let's say ki don ki taxi driver ki bam dak biang eka kamai don ki te ba de jing de madan don ki to ki ba travel la lada jai ki kmi pa ki khojo ki bonsin ki do let school not number don ba kersan hayeng kumi kita ki kena bando ya ka jing penjano ya kata ka jing donong jongki pakin ni la ban beteng ya ka jing pule jongki syakman kani ka MP Education Fund kani rapiki hoi la lagi la biang ene ying umdon kamon kuslai handai kani ka fund kumno ngan kensho pisah hang to kata de ka kamat bangan sakren lese hadin namar ka de ka plan ngala dulu pa lese de ki donations na mangangai bon haki riushiman ki bala biang han na dong sedang kila ban ai donation hakini ki hakani ka MP Education Fund nama kane ka fund mde e ban don kam bakala handai tang ban kersyani kini nong yang nama ngitep ladangi laban kersyani ki nong yang ki baduk ladangi ai ki ka jinglang jing start ki khonjung ki ngi ai ka jinglang jing start container rang nga next camp la la biang ka pule puthi kin sup ban wat kam ka jam mde e tangi kini har warai nya prakharu ba nga kwa ai ki ban sotu ba ka MP pi don kam hawat karoi ka parmi don kam hapo ka jala handre pi pen long ro nga kum ka sur bangin ngan raj po ka dalhi namar ngai nga hakane ka juk jong ni ke ka sarkar ba panilam ra ka BJP le ka don be ka jingma ba kap ke baja po Manipur ke ja po Assam ngiu i ba ka jingma kadang up ladang impai we bri bala baslur bala banong ki pet waju le kai bat kini ki pai rin waju le kai ya ka constitution jeng ngi don kama ban suto e kata nama ka kat badang don ka constitution ngidang ye long kum ka we kari sisin la tukla ka constitution pipen do no le se ya kata ka jinglong secular jeng nama ka constitution la ai ngi ba ngi ki secular democratic republic tamun ka sarkar jalane sarkar pedeng kamla ban ya sha ya kano kan niam ka hablong bai hap shimbet ba brokhati niam ki de kadjo handrai ni wi hakani ka kanti ba i kumba kan no ba shakawai ka niam i kumba kan no ba shakawai ka khatin i kumba kan no ba shakawai ka jingmu jum parkhat kata kala banwarra ka jingma yang i kum ki padret kum ki pad jong akini ki rewlom kum ki pad lese and babut ya kawai ka niam ba khamrit la rangi nujo ba borok ka India ni don kama bu soto e kata ni hap ong hang to hapo madan jong hapo parliament ni hapong giki nang yang giki ni minister jongi ba penya jaga sarkar pedang ba wat le kai ban ni namar ni de ki pai de phimdon kam penting ngi phidon kam man Krishan ngi namar ni ngim de ni de ki pa joka re India tamot pihak Krishan ngi kumno ban warra ka development phimdon kam penting ngi wat khuslai namar ni de ki pai tre ni de ki pai badang bon ki jingdona ngidon ka mentre bat ka sarkar pedeng berwarna kata karoi ka par handre nginum tre ban pedeng ya kono bapi ai jubor justi ngi namar lada kum ka kten hindi ngau lada pi jubor justi ki ong pyong ngi em ngi deben shimba ya kten hindi ngatrai ngi kum ginong megala nginum tre ban pedeng handre ai la de ki khna samla jongi container rang suki kin nang ya kten namang ngi ong ka kten le kat ba pinang nang da pinang hindi pinang assamese pinang bengali pinang gujarati le kadang bhae namar phi sub banwat ka bajam handre nde ban ai jubur justi kono ka ai ba pisna ne kono ka jing thmu jong pi phimde ban ai jubur justi phia ya salok lang ban ngi phia suthu ba ngi ru de ki pai jong kan ni ka ri jongi ka ri be jongi ka ri India jongi lada pi kwa ban pentre kam ya kono ka ai selok lang ban ngi snap ya ka jing sngo jongi ke ai ngi don ban sngo kum ki pai red nama ngim de ki breu na ba ngi de bet ka ki nong India ni David ki Indian se por ke wai tamba ngisa le se kham jingai na ka Delhi tamba kam sim jongi ka don be ba ka India tamot don kam ban suthu ya kata ro de ko ka mat bang don kam ban suthu ki pai ba apa pi phai we bre na ki nyot li ki distri pi pha be we labande independent kumanga labande na kanong no party jit yo breu pet yo breu namar pi jit yo breu umde ya ka party namar da pi jit da job na kanong ka party bala penyeng kertong pi
na Congress ne na NPP ne na UDP ne na BBP ne na independent kumangalan ni dang sowai ni David ni don be take away MP ne kini kinyote district uno candidate ba pila jit unlong hi independent kum mangale bala long lupa independent hangne ngala yeng lupa haka kejajonga ngala persang ban pen scam kejajonga kam yenga bangan yeng marwai hangne bat kum churu ngan yeng marwai hapo Delhi ngan pensawa ya kata kasur ngan onge ka Delhi balai ni sa den balai pim pet khmi changi hindian balai pim phai changi hindian kumno ben wara ka roi ka par banginia kiu salansar namar mde tang ban kiu tang ka Delhi la ne tang Tamil Nadu tang Andhra Pradesh ni don ka man kiu mangiru kum kinong Meghalaya namar san po ars nem la ya la ngim per khat thamai la ni kum pai ba balai tha vote pet yu I ya kata ka jingi jingai ngathrai in poisa kata ka apot ka ba jinjar ba namar ni kumunga kumuno hikan ni hungala yu I ki ban bun kijing ba ban yangi ban temye kita angin don kam ban jed ikinong mi khmar ki babiang mde ya tang ban nong mi khmar unnong I jingai nong mi khmar lenga ang bun man ki election ba bun ba yeng hanre ba yu I jingai ngim don shu jed yo bre ba I jingai kumnong in ya lamya ka jala kumnong in sign do ya kata ka Meghalaya ka thamai nata nin habya dang don shu ki mat ki we ki ba nga don kam khamtam kane ka jingya kane khapot ban ka Assam ka dei ka wai kumnong in ya pen wat ki lat ki lenti ban ya dai ki tolong om jongi kumnong i wat ki lat ki lenti ban penurlong ya taka jing wan ki paj ban man kai shene wan jingok kai shene namar kini ru ki mat ba penyok kam ya jam andre ka jing kene khapot bat ka Assam gi don kam man shipnya namang ite kane dangi rai tang mangi hapo jala ka numlong namak ni habya kuntuk habya mejim mulang bar ka soka pedeng bak Assam kamde ban kloni ki chaka jongi kamde ban shim yangi tang badai baka jala ka barit kimde ban shim yangi ba mangide ki pa ki barit ngide ki pa ki batulat ni don kam mandai khandosh ab jongi ngets kem ba ba unyu I kani ki jing thmu ngala bo shakmat shwa bangan sange ngakwa ban kerpat ki pa ba sngo ba aya ka vote ba kamsang ba kongsan jong phi namar phi let have vote ngala ongi kane la bon sen what kinds thing ya kane election MP phila ban itho la ne mitho yo MP phila ban tip ha eu sa la ne ha eu bom sa hanre phi don kaman tip ba new new MP jong phi let have ka vote haba phi let have vote ai ka vote jong phi nga kar par ri de phi ba phin ai ka ya ka vote ba kong san namar buri bas dok ne basuk don me ka we ka vote ai ka vote jong phi nga penlong nga ka sur bangan helam ngan ra shapo ka parliament but hakju ka por penlong nga ka sur jong ikhna samla jong ka Meghalaya namar nga kumu samla rong ba nga yeng hangne daka mensim ba khya banga sutho ba kini khna samla khamdam kini ki first time voters mo ki nong tap vote bas kasin ka baning kong kuthubi khojong ar wala de kong ni ba phin tap vote ning kong nga namang la ai phi kana la nga ndi banga ai lat ba de khojong ar kumjoro bon ki khmik pa badan ha pedang ki pa ba badang dan ki khun ki balang ya tap vote hasil mani kong haba philet tap vote wat par khachu ya ka ek ero par khatang ya ka mat ke e kata ka mat ba phite vote wat shapen be hangno ro pat pha hangno ro pat pe haki be ki jing sngo ka jing sngo jong phi kan dei bet ue utau kertong ban warra ya kata ka sinsar khadar ka babyang bapan sawa ya ka sujongi pan ra yingi ka roi ka par ban khun na banta jongi hapo ka parliament ban da ya ka hak jongi nama dangi mphayo bri babyang bom syampang wa bom biang ka tin ka thulit kan poi hi kum gitu hiju balada pin pha hi MP un snga be jar te parliament la la rai kan ba warra jing sni yongi nginum la le hanre pha yo candidate nama ngah ni haba ngayeng bai kum candidate ubaslur kum candidate ban not ban kran hakmat jong no ngale ngaong dapi ailat ki pai bang hakmat jong Modi hakmat jong Amit Shah ngakwa banong ki waktu kelar ya ka kamram jong yang ne burom yang kum ki pai rit yo wan kata ka jingma ba kane ka ri kan sapat blokhat lang khaila da phi kata ya ka constitution ya kata nama ngayu i jika ba mata ngayu I kane ka sarkar kadon ka jing thmu ka basneu ada phi je di ki kerto ngam tip kanung mun na ki laban ban sawa ya kata hapo ka parliament hare kane ka de jing kula jong na hikai ba ngam jumle na ado dangret hado mata haba ngayu I kano ka basneu ka bam sngo I hap nga pen sawa ben ngam salya he ngadon ngam
khun be na mata jongpi namar kane de ka jala amde tang jongpi kade ka jala jonga kade jongpi kade ka ini nyotri ki district ki de ki jepur jengi de ki dog isnam jongi ke kanja yaki kanja yangaro lada ngasmo ngang yaldi ngasmo be kuma ngade upat nagi pat ba ngade upat red ud khot jongi pat ba lada ngasmo khia nganget skema ki kmi kpa lani ki ba bun balangi ngathai kin sngo ye kane jing khia bangila de ka por bangin sandur ya ka meghalaya ka bathmai ai ka bujong pianga pun longenga ka surjungi khana samla lada pi snok ti lang ma nga ai ka khti ka mon khti ka diang sans nem sposem khatsans nem nila ban pun urlong ya ka mission bangala bo ahmad but ngin sandur nakani ka election arja apsa ngin sandur ngin bo maunong rim ya kata ka meghalaya ka bathmai bahaga meghalaya bathmai ngin ya biang nadong shadong kublesibo